Hake history borok kawai malah kapor baka perthei kalayo sngau ya kijing sawa jong katma kijing shai na Middle East bun sen kila penmi ya kijing ha ka perthei ha kamit jong ka khat sau tarik jong panai chun kajing bethei kala penki om tangi ka teran kanong ba jong ka Iran hendrai kala sawa kaleng ka perthei nadu Washington hadu Moscow na Beijing hadu New Delhi ka Israel kala pendem ya ka ka baka perthei kala ting kajing hertma ka babet bat ka bakot ya ka program nuklear jong ke Iran hendrai ha ka ni ka kenti kam siam lakot tang hi ka jakashna nuklear ka Israel kala thmuru ya kirang ba sipai bat kistat sayan jong ke Iran ha ka jingale sipai ka bla thmu bha bat ka baron jingma bha ka bakan thop ya ars pa teli kiling sun pat lai spa lai photeli kitiar pania breu kajing sha thombor ka baki jingki hadin kin sas ngau hakis namban wan na pedeng kito kibla sha paniap ladon we breu uba kajing yap chung u kala pha ya kajing kendit hadu Russia u Amir Ali Haji Sadek uba dei u he jong ka kanhon sipai jong ke Iran habaya dei bat ka thma drone jong ka ne ka juk menta ka kerteng jong Amir Ali Haji Sadek ka yang hakmat udai ubreu bala pet ya kajing penpoi barok kawai jong ki drone shahed jong ke Iran kabala penjulor ha kapor jong katma ha pedeng ka Rusia bat ka Ukraine haus nam aracar arpau ka European Union kala pensitom yu namar bola penbiang ki drone ki ba ka Rusia kala penon kam ban penjon ya ka Ukraine shu haus nam aracar arpolai u Haji Sadek ulai kenduk dalade ya Sergei Shoigu Menteri Kampu yang Rusia hakatei kapor ban pen ya ki tiara le batmai jong ke Iran kane ka cingalang kalapha ya ka kubor ka basai syakiri sebngi baka cinga telop hapdeng ke Iran bat ke Rusia kalanang kiu sya ka jingma ka bakrau ya ka syong sup syong sain ha ka perthei kajing em balalik no jong Haji Saderu kladon kajekan at hausnam arajar arpau ka kerteng jungu kalapau hadin kajing sya panhap basusi jong kaling sun kit nong lek nong wan jong ka Ukraine halor ka Tehran kabala peniap ya chispa nyu pun remote kiri paipa ki bom don pop wala hadin ka Iran kala kam ya kajing bakla jong ka nrai ha kata kapor kajing penjot kala dam menta uta uju u Haji Sadek ula sya pendu no daki namding jong ke Israel kajing sya thombor jong ke Israel kala penmi ya kajing kiwin ka batmai ha ka kam khai pateng ka Rusia kala penram ya kate kajing sya thombor kum kajing thombor ka baklam jing penwet bat ka ba penki win da ka bakhot ya kate kajing penkhen ya ka an jong ka United Nation ka Moscow kala maham bakum kini kajing le kila bat penki ya ka mingi pedeng baro ka wei sya kajing ma ka bapura ha ka wei pat kaliang kat ba ka Ukraine kala penpau ya kajing snokia ka bapura halor kate kajing sya thombor hendrai kala penpau bet ba ke Iran menta kala khet ya ka ka ba kala ben ka Ukraine kala kenok bet ya ke Iran ba kala ai tiarele ya ka Rusia bat kala ong bada ka cingyap jong he sipai jong ka perthei menta ka UI ya ka dur khmat basisha jong ke Iran kajing kli ka bakong santam menta kalong hato ka ne kajing sya thombor ka pen kajing stang jong ka thmaba abalai u presiden jong ka Amerika u Donald Trump ulapan pau bo latip ya kajing khi kepala janja nrai ulajit banum don benta ka sorkar jong Joe Biden mensywaru kala sngap jar kepala penmi susu ya kijing kali u Secretary General jong ka United Nation u Antonio Guterres ulama ham bakane kajing kan at ha kane kathan ka bu jingma om tang ya kajing sngan jong ka perthei nrai wat ya kayo ka kot jong ka perthei kador jong ko umpniang kala kiu bha bat ki yo stok ka kalang ka perthei kala hiar bha ka Tehran kadon ka jing snusi ha ka Iran parliament ki jing khot persya ya ka Israel kila nangjor ka IRGC kala penbana bakane ka jing sya thombor kalong kum ka jing penbana thma bat kala perngem ban siu kaliang haka ju kapor menteri ramba do jong ka Israel u Benjamin Netanyahu ulaya ro ya kane kajing khanra kum kajing job ka bakrau haka liang kisipai da ka baong kade ka hok jongi ban le persya ya kito ki batmu ban penduk ja yangi
na kamap. Kilat pathai kubor jong ka Iran kidang beteng ban penksan ba kajing pensi tombeng kan long ka bathi kana wala ka long ka barem dor kiri sempang kinget ba ka thma ka ba pau perthai hapdeng ka Iran bat ka Israel kala ban khi hakine kita yo ban wan ka bala ban kring ye kilano Hezbollah Hamas bat kilano Houthi jong ka Yemen lada ka Rusia ka yosok pai pa ha kajing kan at hapdeng ka Iran bat ka Israel bat ka US kajing kolmar ha kiyo umpniang kajing kiu kajing sngo khia kaliang kajing sngan ha kaleng ka Europe bat kajing don kti jong ka China kabala ban long he Asia kala penlong ye kane kajing ban kham thei shu shu kan om long ka babakla ban ong ba kajing yap jong haji sade om tang ba kala pentlot ye ka bor sipai jong ka Iran henrei kala pen poiro ye ka perthei barok ka wei satdo jong ka thma ba perthei nadu kisurok jong ka Tehran hadu ka Wall Street jong ka New York ka wei ka cingkeli ka sawa khamjam ban yaman no menoro hatu ka thma ba balai kan sasdang